Phi ïa wan khynnah ha Sunday school, nga ngeit phi ïa leh tipsngi dei. Phi ïa pule ïa ka ktien jong U Blei, nga trai phim ïa long kum uwei u khynnah, uwei u khynnah uba pep skur. U leit lynti nangne sha Mawkynrew, u ïa ïaid da ka kjat bad u paid, iba la tymmen kum i tymmen basan, u ïohi ïa ka miss jong u, u ong ïa itai i paid, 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 rieh, rieh. Ong uta u paid, balei ngan rieh? I miss jong ngi. Ong, balei ngan tieng ïa ta ka miss jong me? U ong, mynnin ba nga pep skur nga thok ba phi la ïap ma phi. U ong kumta. Khynnah mynta la dakait dei. Phi shah ïa thok ba ïap i paid. Da pep skur kylli balei khlem wan skur. I ïap i paid. Uta u paid shu ang lyngngoh. Nga ngeit skhem ma phi, haba phi wan sha ka Sunday school phim long em kumta. Phi ïa dei ki khynnah kiba shongkhap.